tang na ka daw jo ki jingja khla jo ki jan ki jong u baro ki badon hagari ka lingsuin ki la tim yu u dag ba ki la perkhat ba uni ula bandai tang un nongkrong hanrai tang hadin katu kat ne khlemat balai baro ki badon hagari ka lingsuin ki haban yang joj bat ki la buram yu u tong ni wat ya ka daw ba balai kai ka bala jia ha ka ta ka sngi bat u ei u taw briu u ba phla u dei ha ka wei ka step ka wei ka lingsuin ka ba mi na Delhi ka ban lech sa Mumbai baro ka wei ka lingsuin kala sawa da ka jingbun kam jong ki passenger baro ki nong troi hapo jong ka ne ka lingsuin ki bun kam da ka bukum no ken pen bit pen biang ya ka jaga shong ka jong ki bat hapreng jong ki ne ki pajba ki ba standard baro ki ba don hangta kendit uladon uwei ubru uba imat udai ubru uba klam kam klam jam ularung hapo jong ka lingsuin badla shu antat bau ni ubru ula bandai hagi san posnam ai ke snam ke jong u namar ba ki lain ki batlot ki paushai ha ka dur ka badum ke jong u usnyu jong u ulong uba jabo udon ye ka dur khmat ka ba isngosi bad uni ubru ru uyang hapdeng jong kita ki pajba ki babon upong ya ka wei ka jacket ka bla rimha ya ubudam uba sajrong du jong ka t-shirt ka jong u sham la pendat satya bad ka imlang ka salang kam sham la satya ban penti kena yu ni ubru lau dei u ei bad hapdeng jong ka jing bun kam ula pen i ya ka tiket ka jong u bad ula shong hajan jong ka jing khang yet bad ula shong ha ka number khat nyo bad hangne ka don ka wei ka kinthai ka standard bha bad kala bu ya ka rumar ka jongka ha ka khmut ka jongka bad kala petru ya ki khmat ki jongka sha une ubru imat hapo jongka mensim jongka ka bru ka kren ai ya une ubru da ka ba kala ong ba hato une ubru de si samo upas nja ubru man shong hapo jongka ka lingsuin ka wei ne kita ki air hostess ka ba kerteng ga honi kala pet ya u na jngai harengkat bad ki khmat ki bala tharai sni ai ya une ubru kumta kalawan sajan jong u bat kalong map yang asar ngala banyu i ya ka boarding pass ka jong phi sa season pat uni ubreu da ka jingphu samrkhi ka balong jai bha bat ulong hoi omlele shim kani phila ban pet ya ka bat kani ka air hostess ka bakerteng ka honi kala shim ya ka boarding pass jong uni ubreu da ka bakala pet ru ya ka dur khmat ka jong u ha ka ba kala tharai ai u onda kala depan pek ya kata ka boarding pass ka jong u kala ko u klik bat kala lek no nangta bat uni u priu ru uklam kren ai hanre u lo phaino igi khmat ka jong u sha kata ka jingkhang yit ban pek ye kilo kita ki priu ku song hajan jong u onda haba kim la sha shu kila khot igi nong troi hapo joga de lingsuin bat kilong snow bha ai jaka song yanga dakawi pat namar ba uni u priu ba song hajan jonga ubadon ye ka jingsma ka ba phla bat ngimla ban pedang ya ka bakum gane ka rukom ban le jingle da ka lingsuin bat kane ka nong trei ka laong ba om la ban le ai sa bat kat nu ngadap da ka jing skosi namar ba hapo jong gare ka lingsuin kala download ba ro ki jaga chong bat kam don ka weiru ka sit ka brang lai kumta compare mata ka sngi phin shu ya adjust malumala hapo jong gare ka jaga chong ka ba phi la dap man chong uta ubru ula bitar ula skosi bat ula shong biang hagata ke jagashong bat uta ubru uba kerteng u ayan ula le kum ubom yo snoi ai ya ka jingi khren ke jongki bat ki khmat ki jong u kila pe sabar na kata ka hau hadin kata ula don uwe ubru ba shong hajan jong u ula perta hai ayon phidon hangni uni ubru ula phai de ka jinglengo namar syam la itho satya yonu ubru nangta ula pen itho biang yelede da ka bolong de manga u arjun phiken mau bang ya pulelang ha ka ju ka school bat hangta ula itho u ayan da ka jingpho samrkhi ha ga mau arjun ru la ong ba phidei u khna u ba start tam hapo jongka college ka jongi menchwa syam la don no khna uba kam start ya phi haginu kinu ki exam hapo joka college ka jongi menchwa hanrei mentapat balai hadu kane phi penlong yelade kumno phila ban lek jinglek dakba kum ki ki jan bad dakba kum kane ka yo ka kot ka jong phi pek yanga ulong ngade u CEO jong ki babon ba ki company ngayo da ki lak tengka ha ka shibanai bad kini ki tin ki jong u kaladon ka jing sarong ka khambon ban ya ka jialong paralok u ayan ru ula jubab da ka sur ka jai kadai ka khana ka bajrang arjun le se hagawi ka sngi ngan se thu phi onda kapor kaladei
ula shim ya kata ka pla ka jong u bat ula sai ya ka wei ka yit khmi na ka pla ka jong u bat ula deng ha ka khmat ka jong u bat ki kti ki jong u ki khnyu haba u bat ya ka de ki yit khmi hanrai haba pek pat ki khmat ki jong u kilong ke skam kum kanar bat tang kum ta kata ka lingsun kras dang ban khi bat kala hyar shapo khndia bat kata ke jingle kala penshapting ya ki passenger ki badan hapo jong ke lingsun bat kani ke air hostess ka bagerteng ke soni kala penmana ya ke jing penmana ke jongka da ke bakala ong ba passenger ba don buram snob ha shong ha ki jaka shong ke jong phi da ke ba pen pendai ru ya ki sit bel ke jong phi namar ki ba kum ki jingjia ki barit ki jujia ha hapo jong ke lingsun phim dei da lele ru ban shapting namar ki ne baro dangla ban te lakam hanrei kani ke jinglong jong ke lingsun pat khuk khak kelas dang banang sniu shushu kinsan da ke jingki ke bajur namar ba kaling suin baro ke wei kelas dang ban khi jur hangta bat ki babon ki passenger hapo jong ke lingsun kelas dang ban ya dwai hapdeng jongki bat deiru hangta ba ya ke kamera baro lepli bat ka honi ke wan ban mare nabar nangta haringkat da ke jing shapting ber ke jing keladur ke besir khai bha karmiang sentur jongka kala khnyo bat kala perta snobha hato don doktor ne am hapo jong ke lingsun bat hangta udon uwe ubru uba pedeng met bha bat uta ude doktor kuran deta ulayeng bat ulong nga ngade doktor nangta ula mare wut sha kata ga jaka ki badon ki nongnya ya ke lingsun bat tang khindiat klip mat ulawan pai da ke dur ke basosi bat ulong une unongnya ya ke lingsun udon ya ke jingpang stroke hagba ki thit ki jong u kem sham la trei kam shu bat menta udon hapdeng jong ka jing bom tit bru shu bat kani ka jingpang ka jong u un om la shu ba undang te la kam ya ke lingsun ka jing snap jar kala sapriang ha ba ro ka we ka kamra jong ke lingsun ban tip bat ban skothu ba unongnya jong ke lingsun udon hapdeng jo ka jingpang ka bajur ha kat hadu ba un om la shu ban te la kam ya ke lingsun bat sabar jong ke lingsun ka don ka eryong ka bajur ha nangta uta wei pat unongnya ublatip ya ke kerteng jong u da u rahul ulaha ban ya khun tang marwei kumno ban te la kam ha ga kum kata ga jinglong jingman jong ke lingsun kumta kane ke air hostess ka ublatip ya ke kerteng jong ka ga honi da ga sur ka khnyo kala pertabyang sa sisen pat hangta hato don mano hapdeng jong phi baro ki banang kumno ban penher ya ke lingsun namar kani ke jinglong jingman kalong ke jinglong jingman ka ba hadu kata baro ki dur khamat ki ba shong ha ke lingsun kila kelalong kum ki mau namar ka jing shapting ba kraw ka balagia hapo jong ke lingsun bat kila snow thu ya de ba ka jingyap ka jongki kala hajan menta bat de hangni ka lenti i kumba ka lapli de hagaba kum ke por da ka jinglong ka ba jai bad ka dur khmat ka ba snosi une ubru ublatip ya ka kerteng jong u dau ayan ulara ya la ka jong ka kti ka jong u bat menta ki khmat ki jong u kila teng shine da ka jing snos kham bat hajan jong u arjun ula perta ban ong ba ayan phila banya ya ka lingsun phimut kumno phimut bat penyap yangi kat ki badon lut hangne baro wat the way ubru om day ya ka bukum une ubru ula ong hangta bat ki way pat ki passenger ki badan hangta kila persa jur namar ka jing shapting ka kraw ka jungki kala jia hangta pechane uni ubru walong thikkum unong krong la da pech ka dur ka jung u phintharai ba unla banya ya ka lingsun hato om don se nangni da ki way pat ka ba khamba yu kumta kani ka air hostess ka blatip ya ka kerteng jongka da ka honi kala kali ya u da ka jing snow artatin ka ba kraw sa hatu phila se banya ya ga lingsun kumta u ayan ula jubab da ka jingpek ke baskham ban ong ba ho ngala banya ya ga lingsun namar ba menshwa ngala longteng unongnya ya kini lingsun ki bakum kini lakum ba shi posnam ai ho ngas ngotu bangal ino ala slam ya ga kam hanrei namar ba omdon manu ngan persang banya ya ga lingsun ge jongphi ha ka sur ka jong u ka balong jai bha badde hangta baro ki badon hapo jong ga lingsun ha ga bakum ka ta por ki lai shuis ngap jar baro na ga ta ga jakanya ya ga lingsun u kapten rahul ula perta lada shisha uni ubru ude ula tip ha kumno banya ya ga lingsun pha ya u kloi menta hangni
namar nga sngo thu ngan om la shu ban te la kam tang marwe ye ga lung sun u ayan ula yang jot na ga jaka shong ga jong u bat ula shim ye ga senjam ga jong u ban rung ha ga ta ka jaka ka bade banya ye ga lung sun da ka jing sngo skam ga jong u ka jing yat ga jong u ka la kala man la ka senjam ka la ting shine da ga jing shania ula rung ha ga jaka banya ye ga lung sun bat ula pek benya sashisin kumno ban te la kam ye ga lung sun nang ta ula bu ya ka ka headset bat ula penyeso bat kata ka towar ban penyat kata ya ka Delhi control une ude u kapten Iron Merah ubla tip ru ya ka kerteng jong u da u Vicky namar une unongnya sem long setia ubru ubasat ubaklan kumta ula kerpat banyo ya ka jingbet kumno bon hiar khendau kerki halor jogri ka jinglong jingman jogri ka lungsuin marsin yo snow ya ka kerteng jo kapten Vicky une uwepat unongnya jogri ka lungsuin ubala tip ya ka kerteng jong u da u Rahul ula pek pen he ya lagi jong ki khmat ki jong u da ka jing snow lengo ka ba kraw ba kani ka kerteng ka long kum ka khanatang ka ba im ha ka perthai jong ka lungsuin ha ki ar pho ar snam menchwa ha ka jingjur ba ka jingshir khai bha jong u eryang Henry une ubru tang silang ka kti ula ban pen hiar khendau thik thik ya ga ka lungsuin ha ga ta par ha ga ba lai spa khat arngut ki nongshong hapo jong ga ka lungsuin ba ro ki la like imlut tang namar ka jing tibet ka jong u ha ka por ka ba u rang dap ar pho prasnam ka arta ka jong u bat kata ka de shi pos nam menchwa namar jong ka jing bakla jong ki dawai kumta ula sha pen sange kamno bat ha kata ka sngi ula ong ka jing kha jonga kan sakutna kumta ka ne ka khubor kala sa phrang ha ba ro ka we ga lingsuin namar kata ki to ki bru ki bala kran ben bha yo ayan ha ga por ka ba u urung bat u shong hapo jong ga lingsuin kumta ka dur khmat ka jongki kala saukr ang da ka jing snow le ran ka to ka kenthei ka bala tap da ka rumar ka jongka ya ka khmut ka jongka namar ka jing sma ka snow phla ya uni ubru menta kala shong hangne bat kala pendam ya ka jong ka khli ka jongka ka dur khmat jong arjun menta kala kaladur bat sabar jong ka lingsuin ka don ka eryong ka bala khi win ha ka ta par Henry ha ka ne ka jaka ka ba shong ki nongnya jong ka lingsuin ki kti ki jong ayan ki dang trekam kum un nongnya lingsuin ubat tebetam ka wei pa ka wei ka jing hikai ka jong u ka long ka ba dei hadin kattu katne khlam da khi watang khndiat ru kata ka lingsuin kala yak baik ya kata ka lintiyak jong ka lingsuin kumta kata ka dur khmat jong ka jinglai im kala saphyang habaro wei po wei unong le jinglai hapo jong ka ne ka lingsuin ha ka ta por bat kata ka jingpen hiar khandau ya ka lingsuin kamla watang banyo snowru ya ka jing tibet jong uni unongnya bat ka ni ka jing tibet ka jong u imat kala bandon ka jadu ayure ka ba ula ban pen hiar khandau ye ka lingsuin khlam da snu tho ye ka ta ka jinglong jai jai jong ka ni ka lingsuin hadin ba ka ta ka lingsuin ka la sange ha ka ba ayon ulami na ka ta ka kamera ka ba shong kita ki nongnya jong ka ni ka lingsuin hangne ka la don ka jing phla ka ba jar jar ha ga dur khmat ka jong u ba ro ki nong shong hapo jong ka ni ka lingsuin ki bala perkhat ye u ba uni ubru ula bandai u nong krong menta kila yang joj na ka jaka shong ka jongki bat kila dam ya la ka khli ka jongki da ka jing snow le ran bat ka jing ba be ka kraw ya ka jing kran ben ka jongki ya u ha ga por ka ba u urung hapo jong ka lingsuin u arjun ula mare shakhmat bat ula ong ko para phidei shisha uta u kapten Vicky u ba shisha bat hadu menta phidang de hi ula du ngala du yapi kumta u ayan da ka dur khmat ka ba phu samrkhi bat ula ong kane kam de ka jingjop lene ka jingram arjun Henry ngala du no tang ya ka jingshania bat menta ngala yo byang ya ka bat de ha ga kum ga ka por u wei u airline officer u bla tip ya ka kerteng jong u da u ramesh ula wan hapdeng jong u tau pajba bat ula pendam ya ka jong ga khli ka jong u hakmat jong u ayan bat ula ong ru ba sa ngila peit thu bha da ka life ya ga ka lingsuin kat ba phidang te la kam ya ka jingyat ka jongka bat ka ne ka tanat ka jongi kan sa shimbyang ya phi sa shi sin pat menta u ayan menta ula peit ya la de sha sahib menang bat ula ong ru da ka sur ka bajam phila ban kni ya ka kam ka jonga Henry phin om la pat ban kni ya ka jing slur ka jonga
Marsen yok snow ya gani klam ka nu ka jing ai jing mot barok ki passenger ki badan hapo jong gani ka lingsun kila yang jot uwei pa uwei kane ka kamera jong gani ka lingsun barok ka wei kala sawa da ka jing thap jong ki bat ka jing buram ya u ayan ubriu ula syak kren bain tang haki kendiak por ki beladap bat mentah ula kelalong uriu seluruh jong ka hau-hau kumta barok ki badan hangta kila buram ya uni uriu selur namar bah kador ka basisha kam jupau haki jan ki ba upong ne ha ga dur ka basabar kumta paralok lada pisngau tenat ya gani ka video skop ha salat ya gani video namar bah ka jinglat jongpi ya gani ka video ka penselur yang bangan nang wanra susu ya ki bukum kini ki video hagi weipat ki por ki banang wan kublai sibun tat hadu bi kendu hagi weipat ke video